Wan biang sekolah election pai ba jai kepa si jai kepa. Oh kan no telik election kila rem wal raki sei yang kata isu jai kepa pai ba. Ngang don kadai tangkalat pen thami nagaliang ke jongki pai ba. Kadai kamat trekam nani ka manifesto jong voice of the people party pai ba. But so pulih ya ka manifesto lani ka mat trekam jong voice of the people party lada philap hang dia pai ba bang yong bala ka VPP ka wan ba ka form ka EC apo ka HTC bangin pen kelano e kom ai jat ka jongi pai ba em kam siam ladon hang dia pai ba ba ka VPP kam pen bor ye no inuru kam pen bor ba pin ai jat kebe kam pen bor ba pin ai jat pa kata ka song happy pai ba but kumba pi pai ba kita kinong lam jo voice of the people party pipet nga ai jat kebe pipet ya ki khun ki jonga ki ai jat sha ka kebe pai ba kumnu ki ne pan ki mot ban pen thame yo pai ba ling ba kata ka jat pa o ki si pai ba ki don ru ki ba persang man pesu bakla ya ki jingkran jo ba arden ki jingkran ka ikran jan si kenta ki sim patang si pho arpo second pai ba banyalam baklayu pai ba banyalam baklai pai ba banang ni na porong san pai ba oh kila to ho pai ba ban ken tho yo present rang ba jugi buong ba kata tang sednong kenong ke jur kata ka jing song sang pai ba ano ngong ngani por pai ba wat nom ngap ya ka jing penyalam bakla jo kita ki wei pat ki political party dak bagi shimmi jingkra ni batang kat tu ni second pai ba banyalam bakla yo pai ba wat apa maulai pai ba oh kan ke jingkran ke sunga ka bang kran hapor bakali ai khublei ya ka wei ka snong po molai ka jingkran ke sunga ka bran sapo san minute pai ba nei ki ot ya ka jingkran ke sunga tang lai po second banyalam bakla yo pai ba ngong ini ski ni ki bri ke bestat pai ba bar wanum siam ya ka jinglam bakla ka juki ya jingkran batang sipo arpo second nei siap ya ka jingkran bar goi pen sotu ya ka ei ka jingmot jong tau nongkren habau kren ya kita kikentien pai ba nah ini por pai ba iru bakta political party kisdang ban kentho ya voice of the people party oh don lagi bakli jikli ya VPP dak baong oh ka VPP ka kren e jat meriu ka kren e jat meriu markiong na hado laraki e jat meriu ka ei ka bakilale pai ba ngangong ka VPP hadu menta kadang don hakal yang persya pai ba idon tang sambut hakal yang persya rewat la kata pai ba sibon kimat ki isu kombo pai ba ulah jit i ban kren nak kata jongki ban yasat ban yatai nak kata jongki pai ba ka VPP kala ra e sibon kimat ki bakta yang ikung kari berkejat beriu pai ba